Hapdeng ki surok ba sniew tam, lehse lah ban ong ba kaba palat liam eh ka dei ka surok naduh Nongstoiñ sha Rambrai ter ter, kaba ka sorkar haduh mynta ka dang shu ïeh kumto. Katei ka surok kaba don kumba 20 kilometer tam ei ei, ha ka jaka ba kan long ka jingkyrkhu, ka long pynban ka jingtim haba ki nongshong shnong ki hap ban pynkit ïa kiba pang ba shitom, la ka long sha Nongstoiñ ne sha sor Shillong. Katei ka surok ka ïoh ruh bun ki kyrteng katkum ka jingkylla jong ka aïom. Ha ka aïom tlang ka long kum ka surok khlaw ne ka surok kulai, bun sa ki thliew ki sah. Ha ka por lyiur pat don ki jaka jaka la kum ki pung dohkha. Don ki jaka ruh ba kham bun ka surok maw ban ïa ka surok ba don rong. Kane ka jingpynsahteng jong ka sorkar ban pyntrei ïa katei ka surok ka la pynlong ïa ki paidbah ba kin sah ha ka umdum bad ha ka jinglyngngoh haduh mynta.